Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kaseng volunteer for a better Jaiñtia. Nakabentaban penbiang pendapat mentoy ki khon kari Jaiñtia. Hagas ngisat jan jong katayo kala khot daga Jingïalang hayung wale kadong tepepale ha kabaki long kemi long kpa kiba imsngi ban kamai jakpo daga babala hakeleng ki shnong ka West Jaiñtia kilawan banya shimbenta hagani kasngi shushu ba prangsngi sutnga convener jong ka volunteer for better Jaiñtia ubalalong kum shong konor ulalam khamat ya ka jingkran Halor ka thong bat ka jingtmu jong ka ni ka Jingïalang kadba ka dayo pi yakai convener volunteer for a better Jaiñtia kalapun sngo ya ka jingkran kabami hadin ka Jingïalang kendo bat ki he ka food and supply West Jaiñtia Hills. Kat kum ka Jingïalang tho ka kong dayo pi kalaong banagalyang jong katanat food and supply West Jaiñtia Hills kaladat ban palut ya ki application jong kito ki bayale thamai ka ration card sa shalong banagabenta ban yo ka ration card ka bathamai kum kinong song shnong kinhap ban penthamai ka census. Halor kani ki babun ki long keme ki dap da ka jingkhia perkhat ya ka jingle jong ka sarkar nagabenta ban yo ya ka hok jong ki kum ki dong song snong kari India ki badai hok ban yo ta ukhaw Ration ne ukhaw kat kum balamang da ka sarkar keme na Delhi kat ba uba khro lam salan ki pariat ulia thu ya kom yo jing mentoy ki dong song snong kari India ne ki lai tili ki ration card kat kum balamang da ka sarkar India ki bakin thum ya ke AAY card PHH card but non-NFSA card. Hadin ka Jingïalang keren ka basani bha larai ban tho sa ka sarkar jilla bat kumjuro sa ka sarkar India ban pinkloy ban sedang no ka census khnang ban yai be yai renti ka Jingïalang ration jong kito ki bre ki bade hok ban yo bat ru ban ye kendo ru ye ki reo start ai ni ka benta ban bo ye ka jingdawa sha ka ying bishar Meghalaya High Court la da sngo don kam na lor kata ban penbor ru ka sarkar ban penyo ration card la kumno hapo nai leber 8000 pusau but andawaru na sarkar ban ai ration card sa baro kito ki brada bo ye ki kot kisla ha ka office jong katanat food and supply na dos nam 8000 arpo way Pawon ka, le pawon ka, so pawon ka, san pawon ka, na kibato ubyo yung lupo magkana. Sagawiwan kakad yung tipi, kata to ka PHH. Kakad PHH to, kanito 1 kilo, uko, saman baru, hakachibanay, kanila ng counts. 1 kilo, saman baru hakachibanay kanilang boy ng kam su chiniya rekat kam khana gi khana nin em do pentip yang malam em kita gi ek khor chon gi banbor gi no wahe chno no sketri chno wa I don khor chon makana I do nong bahai the more chimi the donation. Panbor ki nos katrich no wech no. On wech no was katrich no ya kita kiwa sam korchon. Habo manu kho makana de ega sarkar yapi umakana. Kamon chimbi dagat ka donation. Imba play from MG tibila kamgat. Kini to gileteli kikan kiwa ihak so te busin ban chat ko nong to chikuyo iki gam hai le tu na wa man ginong ya lam yang I to digit khmat ngam o to ajana jingai pai o nuksa to dang do chnong tha yo ngale to yo ni kam to man go dalai man kat tin bon thi khrui ne klei so dom ni chnong gi tha wi kun wa chong wa sa thi man ngak bo ga jing e hawa kat orang bak chnong wa ye ra ya phi ke te ka andre la kan nus nem pa nu phi to mye wa e ya phi kinu jing em kan ya phi to ha o ba ya lai kinu kam jo nga la ha o ba lai ona kat chat dom wa song ta yu to da la ki kan bon tli ka wa go bu on lai ku rong ya plan kan go bu lai go chu do kami ikat mangjalan yo kita voting nomor kedua waduna pesa bon kilo ciklit tu egi kadang dari sarkar de mari bagi kuat manuman kau biang kau buat siang julai tak ada tu kau waduna pesa cikledo daga tu ko to hok buat cikmajan de julai daga tu lai ibu sarkar atau satu atau ni katu bobi to lai ke semua
dap punya jiwa yok buat dia kata ko walen ka kilo kata ko san kilo cikli boni ki yo ko chon ni ko do em yo tengah yo man dang do dang pendu ki ha ke cing sekiat hawa yo ki wadu dan rei dang su chu ki tai wadu chnong tha i dang bon wadu em yo ki ko chon tengah yen ni por ni bentai wa khana kham tam yang ga bu chi sen de de yo ndai de ni la a ki yo di tên man de yo ai gu nya ki lo on ki nam nya ki lo ndai man da tha u se yung san ki lo ko memu ke de yo i ke jing jubab na supply wa to wa ong ki kadau to ne benta wa kini ki wa apply wa ro kat ki apply ki form the one ki hai ta supply ki the submit ki che shelong